Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. U Bah Wilfred Nongsiej IAS, uba dei u Secretary sha ka Sorkar Jylla jong ka tnat District Council Affairs, Prison Department bad Secretary jong ka Meghalaya Human Rights Commission, un shimti noh kum u Deputy Commissioner ba nyngkong eh jong ka Eastern West Khasi Hills District, ka district kaba dang shu pynkiew kyrdan na ka Mairang Civil Subdivision. Katba u Bah Alertson Nongbri MCS, uba dei u Additional Deputy Commissioner uba peit ïa ka Mairang Civil Subdivision, mynta un bat noh kum u Additional Deputy Commissioner jong ka Eastern West Khasi Hills District, bad un shimti ïa kane ka kam naduh ka 10 tarik u bnai Naiwieng 2021. U Bah V Swer MCS, uba ju bat kum u Extra Assistant Commissioner jong ka Mairang Civil Subdivision, un bat noh kum u EAC jong ka district kaba thymmai, ka Eastern West Khasi Hills District.